Syukur nak Islam jong unongsan hima. Hadin balada penbenai ke result jong ke election mentaka sengi ke artarik unai leber aracar arpulai la saki baki pajba baki kertong ke layalai shalaki jong ki yang ki sem ha ka baki bajab ke lia sim benta ha ka banya syat yarwai kat baki barempat ki haban syulai pai thli kelam ki jingruai Henry ka bai thamula pat kalong ba kertong ka seng kongres na penthor kra constituency uba pensngan NSM harangkat kinong kersan jong u kila syok ye kinong kersan jong kaseng BJP ki bawanya lenti na janyeng jong u kabadan hapen thor kra shalong kat kum ke video ka balayok ban ring de ki bre ki badan napok ka kali la yo i ba kinong kersan uba pensngan kila kerdam bat pajut ya ka jingkang jong ka kali jong ki bre ki baya lenti na kane ka jaka Abang siap yuk kaya kali ya. Quiet